Sapriang stat kene ka khubor basong kali pajba ECM KHDC ibadeiru EMDC jongka VP. Kene ka khubor kadai ka balatho dei kong Patricia haka FB jongi ibadeiru iwei inong ai khubor nei journalist iba pau bha kajala jongi. Ideiru ibapmi ya khubor phareng kata ka Shillong Times. Latho ya kene ka post takaktien phareng. Aleng inya pet ayu iong Yeshpang UCM ka KHDC ubadeiru UMDC jong ka party VP. Latho kumni menta mangi nakakenhun operation clean up ila day banlet kendo UCM ka KHDC hakapor karwe beje men step. Namar bangasa kham shashiliang kut jong kane kanong ba te ngalami no kendai sipawa. Namar yo shukumno kumno ngipoi sakut haka blok. Hendrei bamlian banjia kha ki bas new tingi poino shpo duna saminet te ECM ibadeiru iba shem renja ipoi shpo beje AA ha KHDC ibalawan dakakali lade kata kamarti alto keten badyat banlet shak office jong i ilaong ru ba kadek kabas ngurit hadu kata kabampat jujak kot banyu i kat UCM unle kumta. Bat kane kapan pa baka Voice of the People Party kale shisha kumba kalayalap baro shikata. Iong ru ba ngayro ya kane kachikanta jong ka VP ya ka VIP culture ba nga kermen baki wairu ki bakam hapo kendiat kinbut ya kane kanuksa jong une urang ba.